Kiei ki babha ki jynjar pelat panyo. Namar kiei ki babha nakabanta ka lawai ka chungi ka shimpor slem ban urlong. Nyiha ban yai lang bagi chinge, nyiha ban preshitom, nyiha ban yaisha, bat kumta ter. Knang bangin yo ya kalawai ka babha. Kiei ki babha nakabanta ka kot ka khia ka chungi. Kilong ki parem dor bangin tip. Kiei ki babha bangin tip. Kilong ki ba bangin syampang. Kitiar gitar ki babharu kiram dor palat bantip. Kiei ki babha nakabanta ka chingem jungi ki bru kamlong ka basuk ingi bangin yo. Wat ya ki breu ki babharu jynjar palat ban syam. Hai kini ki singi ki ba minta.